Trai Jaka bat ki Nongrep halum serman nakas Nongrem kila keno bahaka step jong ka life way tari unai tung arja arpun rio hakapor kumbahan rio statement step kila syak khang daki bor pulet ban let ka public hearing jong ka Shri Cement Limited what hapadang ka jing temu jong ki ban pen sngow ya kasur bat ka hok kum ki brio ki basak tak bet da ka project kat kum ke Kyrwoh na ki Trai Jaka laong ba anda kila poi halat Nongrem kila lap bagi pulet kila ap lupa bat kila khang lenti ya ki kila keno bagi pulet kila ong ba omsya ya ki ba persa ban let ka te jing lang pat ba ki Trai Jaka bat ki Nongrep kila ong ba kila kerpat ya ki pulet bat penpau bagi de ki Trai Jaka bat ki Nongrep ki balasak tak bet da ka project bat seiru ya ka jing tho now deputy commissioner ka East Giant Hills district ka babtha bari ban ailat ya ki Trai Jaka ban let ka public hearing henry Om Syam la syak setia ki ban let isim benta. Kila ong ban namar kini ke jingkang kila hak ban wan pai no shala yeng Khlem na yok benta hak public hearing. Hak jo kapor ki Trai Jaka bat ki Nongrep kila penrem jur ya ka sarkar bat ki bor pulet ki bla pendu ya ka hok jongki ban penpau ya ka jing sngow hak public hearing. Kila ong ba jing penlong ya ka public hearing ka ba Khlem ka jing isim benta bapura da ki ba sak ta da ka project hi ka long persa ya ka Nongrem jong ka jing ya selok pat ba. Down, down, down. Down, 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 down. Down, down. Himyalan ban net siya ka public hearing. Mentah ke sini. Himyalan ban net. Himyalan ban net siya ka public hearing. Public hearing. Hidwa. Ya kaho. Hidwa. Ya kaho. Hidwa. Ya kaho. Ini adalah orang terkenal tersiap mudulai saya public hearing. Dan ini dia ada amini polis wah keri debo itu keri. Pergi surat ke cak ini. Yo tempi agar ulai saya. Yo tempi agar. Kali. Kani i peram juri ya kani jinglek yang gini. Bor sarkar ki wah penuit i ulai saya ke public hearing. Cak ke ulai. Dah ini por nak step pai i demi de chnong ulai saya. Ulai persniaw i jinglek yang i. Hawi tok wi kam kendau kundam ni thau putai yang i wa deknik bor daga Shri Cement ngbai no yelam yang ilaka deknik bor ki yaga kendau siap bat mchak ki ulai sa public hearing te ini i persnya wi jing si kam ki tre chnong ki tre thau tre kendau i wi bor gini ki bru wa chak i ulai sa public hearing ka sarkar to ujubab ka i bat kini ki nong kit kam elka le ujubab ki ya gani ke jinglek ke yang ki wo khang i surok ulai jaga public hearing habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya